ngi wan na ka liang ka kynhun ka Synjuk ki nongñiah taxi sor wa kham sor. Te ngi wan na kane ka por ban kyrshan ïa kane ka issue ba i Bah Ren Ïeng ban review ïa ka reservation policy. Te ngi wan hangne namar ba ngi don ka jingkitkhlieh namar ngi sngewthuh ba ki jong ki driver jong ngi, taxi driver jong ngi. Bad ka dei ka daw ba jong ka pateng ka ban wan ba ka sorkar ka dei ban shim wut wut u sienjam ban leh ïa kane bynta. Hynrei te ngi sa poi sha, hynrei ka jaitbynriew Khasi jong ngi sa poi sha ba mynsaw. Kaei ka jingïohi jong phi lehse kaba pynlong ïa phi ban wan kyrshan lang pat? Shisha ngi wan kyrshan ïa i Bah Ren shisha ka dei ka jingsngewnguh kaba khraw ka jong ngi ïa U Blei. Ba U Blei u la sei kyrpang ïa une u rangbah i Bah Ren. U Blei u shisha u don ka mynsiem ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngi wan ban kyrshan na bynta kane ka issue ba i Bah Ren Ïeng. Te ki dang don ruh ki program nangne shakhmat lada ka sorkar ka dang pyneh ba ngin shim ka sienjam. Lada ba ngin ïakhih, ngin ïakhih. Kaei kaba phi don ban ong na bynta ki 31 ngut ki MLA Khasi kiba mynshem ban treh ban kren ïa halor kane ka jingïakhih jong Bah Ardent? Te lyngba une u kro te nga buh ka jingkyrpad na bynta ki 31 ngut ki MLA Khasi jong ngi. Shuwa shim lam ïa ka jingkitkhlieh. Peit shuwa, klet shuwa ïa ka shuki, klet shuwa ïa ka political party ka jong phi. Buh shuwa ïa na bynta ka daw ba ka jaitbynriew. Lada ka jaitbynriew ka jah, ka jaitbynriew ka duh, lada ka jaitbynriew ka jyllop, ka ngam jyllop noh, kan myntoi ïa ka shuki ka jong phi. Ring jong phi katno ngut trai ba ïa poi mynta sngi? Ha jingshisha ka Synjuk jong ngi, ngi kdup ïa ki 32 tylli ki local taxi association sor wa kham sor. Te mynta kine ki taxi association ba la fund, namar iwei ar ngut, iwei ar ngut ngi ïa wan. Te ngi la poi hangne kumba 100 ngut tam. Te lada phi ong ba lada ka sorkar ka pyneh, phi lah ban shim da ki sienjam jingkhih ruh? Ngin sa peit ïa kata hadien. Ki don ki lynti, ki don ki program ngi khreh. Ngin sa peit, ngin sa batai ïa kata hadien. Ngin sa ïa ki kam. Kaei ka jingkynthoh jong phi lehse namar ba kumba long mynta ngi ka sorkar ka sngap mynthi te ïa kane ka jingdawa? Ka dei kata ka ong ïa phi, ka dei ka sorkar ba ka long kyllut, ka long la lah shisha haduh katta katta ka. Bapli kumne nongïalam. Katne ba la shong la katta sngi mo ban shah thngan. Hato kim don mo kata ka mynsiem sngewlem, kata ka mynsiem briew hapoh ka dohnud, ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki kein, ba kin pyrkhat lang ki na bynta ka jaitbynriew. Khamtam ngam kyrni kiwei ki MLA kiba long shabar jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Nga kyrmen shuh kine ki jaitbynriew Khasi jong ngi. Sngewthuh lem, wat ngi ki driver, ngi dei tang ki taxi ki driver ki jong ngi. Kat ngim banse ngi ban mih shakhmat kumne namar ngi don ka daw kaba khraw ba ngin mih shakhmat na bynta kane ka issue. Sngewthuh lem ki ruh, khamtam ki dei kiba shong ha ka shuki mo, lada ki mon ki lah ban leh. Pynbeit noh ïa kane ka issue Bah Ardent i dawa, pynbeit lem noh ïa kane. Pynsuk ïa u roi. I Bah Ardent. General Secretary ka Synjuk ki nongñiah taxi sor wa kham sor.